Chief Justice ka Bangladesh Obaidul Hasan Hiar shuki no hadin ba kinong iakhih persya kilalai kerkut ya ka Supreme Court kila aipor ba Hiar shuki no tang hapoh 1kynta Asif Naksrul badai unong ajingmut jong ka sarkar Bangladesh pentikna ba Chief Justice Hiar shuki no habakren bat kinong thokot kubor bat katai kecing inok kam kalapoi sya ketanan an jong ka sarkar Bangladesh kitai kinong iakhih kila berngemru bakin leit thambor sya ki jingshah jong kitai kinong bishar bat kumju ya ka jingshah jong Chief Justice ladajia bakim Hiar shuki ha katai gapor balabu Asif Naksrul ulatho ha ka Facebook page jong ha ka ba ong ngasngeu bakadon kam bangan ya thu yapi ya ka kubor ka ba compare Chief Justice jongi inok kam dang kumba katok 6 minit menchua bat kasithi inokam jong kalapoiru sya keteran an jong ke sarkar ngin sapha sya presiden nagbanta ba unshim ya karai kabadai halor katai kam Chief Justice yathu sya ki kot kubor ba ularai ban Hiar shuki no da ka ba berkhat ya ka jengsngan jong kinong bishar ki badon ha katai ka kashri jong bat kumju hakiwai pat ki kashri ru kumju katai ke jing iakhih kawan hadin ba gala Supreme State ka kubor ba Chief Justice ulokot ya ka jingshong bishar jong ka kashri ha ka babaro kinong bishar kidai bandon lut bat katai kala palong ya ki samla pole bat wat ya ki side an bakin leitur syaphalau jong ka Supreme Court ha padeng ka jing pahara jong ki por sipai uwai na kinong iakhih persya ukam ba ka don ka jing thmu jong Chief Justice ban simrai ba kanai ka sarkar ka bamanta kadai ka bisu thau bi an Asif Nasul badai unong ajingmut jong ka sarkar ukam ba ki don bun ki jing kenok persya ya Chief Justice ha ka bala kenok ba ujulet bansyong bansa ha ki jingshah jong gi he jong ka seng awamilik ha ba ulet jinglet syabari Asif Mahmud badai sa waipat unong ajingmut jong ka tat ilekai jong ka sarkar Bangladesh udawa ya Obaidul Hasan ba Hiar shuki bat ba pensange ya katai ke jingshong bishar kabalakot ya baro kinong bishar jong ka Supreme Court bat lai thu bana katai ke jing persang jong ki babu Chief Justice ulapat sange no ya katai ke jing lang bat baro kinong bishar ka jing iakhih ha Bangladesh kala penyap ya sanspa ngut ki breu kabal pelongru ya ke Sheikh Hasina menteri rang ba du katai gari bakan Hiar shuki bat ban pet sendon na la ka jong gari